Kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulir ibada hon ramdi. Kimat bakong san jong ka khubor menta ka stem. Yo COVID-19 san riungut ki Brio Meghalaya kan thup saungut ki Sipai BSF yo jingkot arngut na Southwest Garo Hills District. An pinbana ka Meghalaya Board of School Education ya ka result jong ka Science but Commerce stream menta ka sngi. Bat lapan kot ya ka jingra ke be din klam hajuai hindin ka sngi. Ki khubor babnya. Yo COVID-19 san riungut ki Brio Meghalaya hindin ka sngi hakaba ka jingdan jong kinong pang COVID-19 hakajilla kilakiu sya ka sanpu saungun. Hakajing to jong menteri rangba ka jalau kondat ki sangma lingba ka Twitter ula pentip ba na pedeng kita ki ringut ki balayo thamai ka jingpang sangut ki dei ki Sipai BSF bat iwei pat ide inongpang na Tripura ibalawan pa Sumar Hani Grims Hospital bat iwei pat ide na Ribhoy District. Da ka jing yo pang thamai jong kita ki ringut ka jinglap jong baro ki balasya kta ka COVID-19 ha Meghalaya ki longshis pa iwei ngun sanpun riu San pusangut ki badang don ya ka jingpang, sa pusangut ki balayo kon, bat angut ki balaklan. Hanagalan pat ladan sa katlaingut ki bala syakta themmai ka COVID-19 henden kesngi. Hakaba ka jingdon jong baro ki bayo pang hakajala ki lakiu syakan rius pa san punyungut. Ka Meghalaya Board of School Education kan penbenamenta kesngi ka result jong ka examine Higher Secondary School Leaving Certificate jong ki Science but Commerce stream. Nakaliang katanat puli puti ka Sorkar Jilla kala penmi ka hukum henden kesngi baki jaka puli kila ban ai ki form ban room class lingba ka online but klem dadan kam ban siudor. Katanat ka kot ka khya ka Sorkar kami kalayathu bakari India ka dei ka wei na kiri ka perthei ka baduna kinong pang COVID-19 na pedeng ki million kani ka longkat kum ka kaipot jong ka World Health Organization Situation Report. Ka jingdon jong ki brio bayo pang COVID-19 ha India man na ka million jong ka jingdon brio ka longsan spa sangun katba habapai siya ka jingken kilum ha ka perthei baro ka wei ka long 1000 saus pa san pulai ngun. Hari Chile kalasaki ka jingdan jong ki breu ki biyo pang COVID-19 hadu khatsan hajar saus pa san pu kandai ngun hapding 10 million ngut jong ka jingdan breu. Hari US kalong pra hajar san spa ngun ha Brazil pat new hajar saus pa khat kandai ngun bat ha Spain palat san hajar lais pa san pu prangut ki biyo pang hapding 10 million ngun. Kakaipot jong ka WHO ka pen i bakari India ka deiru ka wei na kiri ki baduna tam ka jingyap breu napdeng ki 10 million ngun ka jingdan breu. Kajingyap breu na ka COVID-19 ha India kalong kumba khat sangun na pedeng ki million ngun kat ba kajing ken kelum ha ka perthei baro ka wei kalong saw sha ya katei kata hendri pu prangun. Hadin ba ka jilla Meghalaya kalasaki kajing ke state jong kajing dan jong ki breu bayo kajing pang COVID-19 ha kini ki kendiat sngi baladem umentri rangba ka jilla ukondat ki sangma ulaong ba ka Sorkar jilla kadang yaitrei mante lakam me kajing saprang jong kajing pang habaya kren bat kilat pathai kubor umentri rangba ulaong ba watla kajing dan kinong pang kalanang kiu henry kilaile kat bala ban kilale ek badan kam ban lat ek jing sapriang kam tam hakilen jong Sipai BSF ya kabala deb ban examine ki pras pa angut ki badan hapo jong katei ke jaka hakabaya dei bat kajing lap bun jong ki breu ki biyo pang COVID ha Ribhoy District umentri rangba ulo ong ba kaladan kajing syakta ka bajur namar ba ka Khanapara kadan hajan bat kanong ba Guwahati ukondat sangma ulo bandrap ru ba ka Sorkar hi kan yai peteng banang penklan ni kila jing yada nakabenta kajing shingan jong ki pat ba. Kajing kiu state jong kajing don jong kinong yo pang COVID-19 ha Meghalaya hakaba kajing don jong baro ki badang don ya kajing pang kalaki syaksan pusangun pat kajing don jong ki bakot pat kaladuna pat kajing yap breu hadu menta kalong arngun hakabaya dei bat kajing long jing man menta ulat kajela Meghalaya utatha gata roy ulapan paw kajing sngungu bat kajing a jingero ya ka Sorkar jela kabala tri shitam bante lakam ya kajing sapriang jong kajing pang COVID-19 ha kajela laban kadewru ba kajing don jong kinong pang ha kajela kalajan kalakot syakshis pa ngun watla kajela Meghalaya kadai kajela kabaduna tam kinong pang COVID-19 hajela ki badang shuyo shen bun kidei na katanat Sipai hadu menta kajing don jong kinong pang COVID-19 hakathan chatela mingi kilajan poi syaka arpo hajar ngun. Kadi ko khubor kawan shipi na ka All India Radio Shillong.
Lapan kot no eka jing rake be din klam hajowai henen kesingi. Hakasngi ka bakat do jong ka jing rake ka be din klam lasdang da ka jing le nyam bat ka jing kenya jing kriam haka yeng jong ka lung lang do penbut pat sa ka bam tingkong halung lang do. Ka jing long kerpang jong ka ne ka jing le nyam ka long ka jing le chot ding ya kitnum yeng ki baki khot ka chot thendai ringkat ka duwai pirat ya utri kirot ne ublei nong bu nong thau ba unker khu bat be ne pen khu ik jing pang ne ka khlam. Hakabaya day bat ka jinglong jingman hakajilla nakadaw jong ka klam COVID-19 la sya bani shimbenta tang khandiat ngut kibreu bakin hiar sya kapung adnar. Kasorkar kemi henen kesingi kala pentep bahadu menta saulak san punri hajar pras pa lai puwe ngut kibreu hakari ki bala sya kta hau knyang jingpang coronavirus kila kon menta. Kajingdan jong kinong pang ki balakot hakari kilapoy henry puwe poin san pulai nakashispa. Katanat kakot kakhya kasorkar kami kalayathu bakidan arpu hajar news pa san pu arngut ki balayo thamai ka COVID-19 hakari haki arpusaw kanta baladem. Hakaba kajingdan jong baro ki balayo ikajingpang hakari India kalakiw siya ka nyulak saw pu hajar saw spa khat nyungun. Kajing yap briyo na ka COVID-19 hakaleng kari kilapoy siya ka arpu hajar news pa saw pu arngun. Ka kabinet ka sorkar kami kala ay ka jing menjur ka jing penjalan ya ka pradhan mantri garib kalyan an yojana henden kesingi hapo jong kani ka scheme an sasam san kilo ukew lani ukhaw sya iwei pa iwei idukhat jong ka long yeng ka bayo mentoy na ka te ka scheme hakawei pat kalyang ka seng BJP jong ka jilla ka kalakan no bakadan ka jing duko pentri kam ya ka te ka scheme hakajilla habaya kren bat kinong tho khubor ha shillong henden kesingi u president ka seng BJP ka jilla uba Ernest Mauri ula ong bakari hari lum garo ki bayo mentoy na kate ka scheme ki don tang katu kat dengun ula benrap ru bakaseng kala dap ban pentem sya ka sorkar kami hakabaya dei bat ka jing ko trekam jong kate ka scheme u president ka BJP jong ka jilla ula kenturu ya menteri rangba ka jilla u kondat ki sangma ba unpet halor kate bat pentikina ba an pentre kam hong ya kate ka scheme hapo ka jilla. Menteri Rangba ka Jilla Manipur UN Biren Singh hinin kesingi ulapli ki santuli ki project penbyang umbam umdi ka office trekam jong katanat weight and measures but ya ka rapid antigen detection testing center Hajiribam lingba ka video conference na ka office u chief minister Secretariat Impal. Haba a jingkren halor katay Menteri Rangba ula ong ba da ka jingtre shitom ka sorkar Jilla kalala ban pendem ya shibun ki jingpentre ki kampenroy hapo ka Jilla. Kumjuro da ka jinge tre lang bat ka jingkershan jong ki patba lala ban play ki te ki project ha ka por ka babayang. Haswa ban penkut ya ka kubor sa shisiyan kiman bakongsan. Yo COVID-19 san ringut ki brio ha Meghalaya kantup sangwut ki shipay BSF yo jingkot arngut na Southwest Garo Hills District. An pengena ka Meghalaya Board of School Education ya ka result jong ka higher secondary school leaving certificate jong ka science but commerce stream menta ka singi. But lapan kot ya ka jingra ke be din klam ha jowai hinin ka singi. Kap tuang ilapoy siya kabakot jong ka kubor kabawan siya na ka All India Radio Shillong mentangin niya so bat ka Delhi station nakabanta ki way pat ki kubor. Bat hakapor kanday lala shipong in sayo sngaw ya ka kubor nakatan siya tayo lamingi nakanika station jongi kani kaday ka All India Radio Shillong.